Baroh baroh ki nongkhwai ki sngewieit bad sngewtrat ban ïoh khwai da ki shor cash. Don kiba ong shor cash, don kiba ong sur cash, don kiba ong cher cash, don kiba ong chur cash, bad kumta ter ter. Kane ka pung ka don ha Pdeng Khlaw. Ki don lai tylli ha kajuh ka jaka, bad ki dohkha ruh kiba bun. Hangne phin ïohi ïa ka video ba ki paralok jong nga ki kwah ban ïa test bad kwah ban pynshisha ïa kita ki jingbam dohkha shor cash, hato ki trei kam shisha ne em. Wei ryngwiang la ïa khwai lang bad la ïa test lai ngut saw ngut. La sdang shuwa da u malik heh jong ka pung u ong, ha u pyrshang shuwa ma nga ïa kita ki shor cash. Mar ïa pynhap ha um tak, ka dohkha ruh ñiad, u nongtong ruh wut, ki la ïa pynkhreh lypa. Ki ïa ong ngi shu ïohsngew tang ïa ka kyrteng shor cash, shor cash. Hynrei ngim pat tip bad ngim pat ïohi. Mynta ki la ïoh ban pyrshang da la ka jong ka kti. Ine uwei bah ruh mar ïa shim ïa u ryngwiang i la pynhap ïa u khwai thlop ha um. Ap shiphang arphang nguk shim i dohkha iba la kham heh. Peit u ryngwiang ruh u la kdor hi kynung. I bah ruh iba la ïeng triang itei iwei i bah. I la ïarap pyntong. Wei hadien wei bad ka jingkhwai kaba dei. Tang hapoh ka shi kynta, ka dohkha yn ym duna shuh ïa ka 3 kilo ei ei. Te paralok lada phi kwah ban leit khwai ha kane ka pung, sa phone ïa nga, ngan sa batai ïa phi thik bad sbak ha i jaka khlem jingbakla. Ngam da donkam shuh ban batai shaphang kine ki shor cash sen. Hynrei kumto phi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki bun tylli ki video ïa ka jingdait ki dohkha ïa kine ki jait sen. Hynrei lada mano mano ba ong ba kine ki sen kim dait dohkha, kata te lehse imat ka dei ka jingbakla. Te paralok lada phi kwah ban thied ïa kine ki sen, siew lypa ka pisa da ka Google Pay ha u number 883767639. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ïa ka kyrteng bad ka address ha WhatsApp number 9089981428, bad ngin sa pynpoi sha phi tang hapoh ki khyndiat sngi. Ngi don ka super full set 1955 tyngka. Ngi don ka premium full set 1675 tyngka. Ngi don ka super set 1380 tyngka. Ngi don ka premium set 1100. Na ka bynta kito ki bym nang ban leh GPay lane siew online, wan thied beit na poh stock jong ngi kaba don ha Mawïong da kaba phin shu phone ha une u number lane pule ïa ki description ba la thoh ha kjat jong kane ka video. Next.